Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei. Phi long kumne kaba phi long da ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei ha kane ka por. Nga ïoh ban sam ïa kane ka khubor jong U Trai hapdeng jong phi. Shuwa ba ngin poi khubor jong U Blei, nga ai khublei ïeit ïa phi baroh, uwei pa uwei uba sngap bad ba shahshkor ïa kane ka khubor ka jong U Trai ha ka kyrteng kaba thiang ba im ba donbor jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. To ngin ïa puson bad to ngin ïa pyrkhat, to ngin ïa sngap ïa kane ka khubor ka jong U Trai. U Blei u buh ha ka dohnud jong nga kane ka khubor kaba ngan sam hapdeng jong phi. Kata ka dei ka long shaphang ka jingïasuk bad U Blei. To ïa pule lang bad nga ha kane ka por. Kata ka dei na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 5 lynnong, na ka dkhot kaba nyngkong, ktien ong kumne: Namar kata ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingïasuk bad U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingïasuk bad U Blei. Kane ka khubor ha kane ka por, ka jingïasuk bad U Blei. Balei kaba donkam ban ïasuk bad U Blei? Namar ba ngi sngewthuh lada ngi donkam ka jingïasuk. Kano kano lada ngi sngewthuh ka long ba ka donkam ka jingïasuk, ngi sngewthuh ba ka don ka jingïashun. Balei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba da U Jisu U Trai jong ngi hi pynïasuk ïa ngi bad U Blei? Balei? Namar u briew, ka briew, ki briew ki la kylla nongshun ïa U Blei. Ïoh lehse phi sngew lyngngoh, kumno ngin shun kat ïa U Blei? Ka jingshun ïa U Blei ka dei ki kam bad ki jinglong, ki jingleh ki jong phi. Kata ka pynlong ïa U Blei bad ka long kaban pynbitar ïa u, ki kam, ki jingleh, ki jinglong ki jong ngi. Kumno kiti ki kam, ki jinglong, ki jingleh jong ngi? Sngap ka ktien jong U Blei ka ong na ka shithi jong u Jakob, 4 lynnong, na ka dkhot kaba 4: Phi kiba klim, hato phim tip ba kata ka jingïalok bad kata ka pyrthei ka long ka jingshun ïa U Blei? Lada uno uno ruh u mon ban long u lok ka pyrthei, u pynlong ïalade uba shun ïa U Blei. Sngap kaba ong, phi kiba klim, hato phim tip, lada phi ïa kam paralok, lada phi ïalok bad ka pyrthei, phi tip ba ka dei ka jingshun ïa U Blei? Bad lada uno uno uba mon, lada uno uno uba mon ban long u lok ka pyrthei, u pynlong da lade ïalade hi uba shun ïa U Blei. Namar U Blei um shah ïa nga ïa phi ba ngin im ha ka jingijli ka pyrthei, bad ha ka jingjakhlia ka pyrthei, bad ha ki bor jong ka pop. U briew uba nang sah ha ka jingjakhlia jong ka pyrthei, u briew uba dang sah ha ka pop, mut uba kata u dang don ha ka jingbitar ka jong U Blei. Ym dei ba U Blei u bitar ïa phi, u bitar ïa kato ka pop ba don ha phi. U isih ïa kato ka pop kaba don ha phi. Kata, te kane ka por ba mynta, hangne ka jingïasuk bad U Blei da U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. U Jisu da ka jingïeit bad da ka jingisynei, na bneng sha pyrthei u wan, ba nyngkong u khot ïa ngi, ka jingkylla ba mut na ki pop jong ngi, bad ba ngi ngin don ka lad, ba ngi ïoh ka lad ha U Jisu, kata ka jingmap. Ynda U Jisu u map ïa ngi, ka mut hangta hi ka don, hangta hi ba ngin long ki briew kiba ïasuk bad U Blei. Da U Trai jong ngi, da U Jisu, da U Blei jong ngi hi, ngi ïoh ka jingïasuk bad U Blei. Ha kane ka por nga ong ïa phi, lada phi i ïalade phi dang don ha ka pop, mut ba phim pat ïasuk bad U Blei. U Jisu u wan shane pyrthei ban khot ïa phi ban phin kylla ba mut na kita ki pop ki jong phi. Te ngim dei ban pyneh ka dohnud jong ngi, bad ngim dei ban buhteng ruh. Ka jingbuhteng ka lam phi jingshukor. Ngin kylla ba mut kloi na ki pop baroh. Pan map, pan map ha U Jisu. U Jisu don bor. U Jisu u lah ban map ki pop jong phi, ban sait pynkhuid pynlehphar ïa phi. Lada phi i ïalade phi dang don ha ka jingsngewbha pyrthei, phi dang ïa im ka jingsngewbha pyrthei, phi dang leh ka jingsngew, kiei kiei ka jingijli ka pyrthei, mut ba U Blei u dang sngewsih ïa phi. Kata ka jinglong ka jong phi, kata ka jingim kum kata, kata ka jingleh kum kata, ka pynbitar ïa U Blei, bad ka pynsngewsih ïa U Blei, bad ka pynmong ïa U Blei. Dei te ka daw kum kata nga ong ïa phi, ïehnoh ka jingsngewbha pyrthei, Ïehnoh ïa ka jingjakhlia ka pyrthei. Ïehnoh ïa kine baroh. Wan kloi ha u Jisu. Pan map noh. Ong Trai map ïa nga. Map ïa nga. U Jisu kloi ban map ïa phi. U Jisu long ba ïeit ïa phi haduh katta katta. U kloi ban map ïa phi. Lada phi ïohi lade ba ka jingim jong phi ruh, kiba phi dang ïaid awria, phi dang im awria, nga ong ïa phi, ïehnoh kine ka kam jakhlia. Kine por ba dep, kiba bun kiba nang ïakren, kiba bun kiba nang ïakren, bun kiba nang ïaphone ïa nga, bad ki nang ïoh ka jingïasyllok ruh kumjuh, kumba ïasyllok ine i kong, bad kiba ki u kurim jong ki ba ïaid awria, bad uba leh ki kam bymman ba bun jait, ki ïam ki sngewsih. Bad nga kyntu ïa phi, lada phi don kum kane ka jingim, ka phi ïaid awria, ïa phi im awria, ïehnoh kane ka jingim. Kylla ba mut noh. Kylla ba mut noh, wan ha u Jisu. U Jisu u sngewbha eh ba phin wan hajan jong u. Uba wan ha u Jisu, u Jisu um ju kyntait. Phi wan ha U Blei, U Blei un ym kyntait ïa phi. U Blei u map ïa phi. Pan map, haba phi pan map, U Trai kloi ban map ïa phi. U Trai kloi ban map ïa nga, U Trai kloi ban map ïa phi. Kynmaw, ka jingïasuk bad U Blei da U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Haba phi ïohi ba ka jingim jong phi ka don ha kata ka bym ïasuk bad U Blei, kane ka khubor ha kane ka por ka khot ïa phi ba phin wan ban ïasuk noh kloi kloi bad U Blei. Wan ban ïasuk kloi kloi bad U Blei. Wan ïasuk bad U Blei da kata ka jingim kaba kylla ba mut, wan da kata ka jingim ban pan map, wan da kata ka jingim ban pynrit ïa lade. Te haba phi la rwai ban ïasuk bad U Blei, haba phi la rwai ban pan map ïa ki pop jong phi, te kynmaw kawei ban rwai ruh, kut jingmut naduh mynta, wat leit phai shuh sha kito kiba U Trai la map ïa phi. Bad kut jingmut kawei ban bud ïa U Jisu, bad ban shakri ïa U Jisu, ban ïeit tang ïa U Jisu hi, ban leh ïa ka mon ka jong U Jisu, bad sharai, bad duwai. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim, pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ynda U Trai un wan, un wan shaw ïa phi, un wan shaw ïa ngi. Pynkhreh ïa la ka jong ka sharak, pyndap umphniang ïa la ka jong ka sharak. Ai ba kita ki umphniang ba kynja mynsiem ngin kynshew lypa nangne, hashwa ba U Trai un wan. Hashwa ba U Trai un wan. Ynda U Trai un wan, ngin ïa leit noh, bad ngin ïa shong, bad ngin ïa sah, bad ngin ïa lehkmen ha ka hima ka jong u, kaba dap da ka burom bad ka jingsuk ha ka hima jong U Blei. Ym don jingkhuslai, ym don jingjynjar, ym don jingpang, ym don jingshitom ha ka hima jong U Blei. Ha ka hima jong U Blei, ïa ba U Blei la pynkhreh na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong ngi ka long kata ka dei ba dap da ka jingsuk bad ba dap da ka jingkmen. Te nga ong ïa phi, to ngin ïa sharai, to ngin ïa duwai, bad to ngin ïa ap ïa ka jingwan ba arsien jong U Trai kaba la hajan. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi kane ka khubor kaba ngi ïohsngew ha kane ka por. Na mynta ka bor.